Hibenta pan pestu paiba halor gajing kodor jong gajing le khoi le suba kerpang eru banrat dengkong ya gajing le cabar pathar syaki klau giptam kumbala maj phang lang baka United Nation kabalawan ra da ke program kabala tip kum ka World Toilet Day kabajura khe man usnem kata haka khandai tarik naiving ya kabala sedang nadu usnem arja kharwei batla itu kerpang no haus nem arja khatlai ban pun urlong ya kane kathong nakaliang ka Swasth Bharat Mission jong ka Riboy District kala pelong ya kane gajing rakhe ya ka World Toilet Week hak snong plasha Riboy District nakaliang ke SBM Riboy District kala la shisha ban pun urlong ya kane kathong haki babun kisnong jong ka Them Riboy District da ka bapunyo ya ki jingte ya ki jakale chabar ki bapaka hakane ka program ka bamantasngi hapo ka snong plasha laidon lang da uba Obi Rani Presiden Karawa ka kong bahun basawi moj blok koordinator ka SBM uba Turin Taro romba snong ka plasha lembar kiwi ki romba menta kum kawai na ki kam ki bamangi ngin burom ya kana kasngi mo kasngi ke bakrau ha ke bak perthai baro kawai kale burom ya kata ka toilet day lene kasngi ka ba ki le ya ki le bahaya ki jakale bar te menta ngin ya le ban le jingo ya ki pankhana lane ki toilet ki badan ha ki longyong sem jong kene kasnong plasha jong fi le Saya tambang nak kau. da siwan cha Dah seman kilo Deren. kene ka jingle khoi ka lenti sungkin lai thu ba ka snong ka along ka ba khoi khamtam ka compound jong kene ka ying jong ini kong iba mangi mentang yin sa yo ban le pe ya ka pankhana juki ba ayum tu ba gison be kene gede ga ying jong pi ka phalau ying jong pi kene gede ga pankhana juki mo te ngai i ba kene pankhana ka long ka ba khoi jisa ka nuan ra sai ka jing ko jing kha jong ka bat ka burom nam ta ka long yu sam khamtam ya ki nong sam sinong ngan siku aban kali khandiat ka ga jing sneu jong pi haba pidon ya kene ka pankhana ka ba long hakane turkom Abang ni hayo kum guna pe khana. Aku bor ba bompak yo pe khana ma. Nilai sa rudnong dan sa klau tetap nilai pe khana. Bad ondang nilai yo nak pe khana. Nilai pendan kam ho min man step nak pe khana. Bad ondang nilai dat pe khana. Kamu ingin sai ingin penkhui man step cisin jan bicisen. ka jing syam jong pi hakalyang ka koi ka khya hadin ba phila pun kam ya kum kine ja pankhana Kamu ba kajing koi kajing kiaru nilai yo nanti kajing koi kajing sebaru ni saat penkhui i man lagi Singapore. Nang tangila suk ban lek mare kau ceptau. nadu ba phi la yo ya kane ka pankhana hato don am naki khun jong pi ki bahiyang sam jong pi ki bayo ek jing pang malaria ne ki pang kisyo Nadu bang liya la pai khana ba ki khun ki siu junga kimpat yo intang. What you wear? ta khubli sibun katang su thu ba ka jing koridor jong kane ka jing don jong ka pankhana dina ta ka daw ha kane ka sngi ki pai ba no se sinong ru ken su ba ban su thu ba balai ngi burom ya ka pankhana adin bang yila yo ban jongo ya kana ka ying jong ba be mantang yin le sa khoi pat ka ying jong no Biloi taro. ba biloi Taro. ta Ya, yalah. ti sam pha yalam kidai ba biloi taro mo kidai traying ne kane ka pankhana ka dei jupi te nei pio jing kershan ba krishna pankhana ba ha ne Kami be pengisnang tu susnahi. snahi namar ba pidon ka mensim ban pidon jisu thu ba ban be khoi ya ka jing kasam dei te hadin ba philayo e kane ka
pen khana ka ba ha kum ne kai ga jing siam jong phi ha ka ying ka sem jong phi bisno kum no Snow kham khoi snow tanat manan shong pen khana ero Amar ki ba men chua te bun ki skany tu long sotat man shong slem ro ba man ta sngi ga de ga sngi ha ka ba ka perthai baro ka wei ka burom kerpang ya kene ki jaka lek bar la deng yong ka pen khana mo jaka lek bar te ngakwa ba nang ne se khaman phin nang le khoi phin nang ya continue la da java ka du ane ka jot phidi ban repair ban mo te nadu piyo ngum kene ja pen khana nga thrai wat ki jing pang haying samro la kham tu na ne hoi la kham tu na mo skany ek la du na skany la tam chaka ba hane ba jan ma shed mo hoi kham tu na te kubrisibun pi la sung thu ba ya kan ke jing koridor jong kan ka jing don jong pan khana ngasngeu ban ai ke jing kuble ke ba karpang ya I ba bilui taro mo bal da pi pek ka ying ka sam jong I sok do phlang mo henre pi da pek ya pan khana da ka cement ba da ka tin hangne ka pansi sai ka to ke jing kran jong ba kane ka de ka pan khana ka de ka ying mane ka ba pi khamburom ya ka tei ba jaga pisa ro mo tengas ngo kuman wat ngo talat ya ka ne ka min sim jing krau gar kom pakhat padan ju pi kuli sibun ki ba mantang ile na sa ka ying jung ba ro len makri ma ale hangne ngila poi ha ka ying jong ba ro len makri phi ka ying jong I ba ro len makri la sok do phlang da pe hoi ka don ke jing bhab dur bhabru wat henre na dangi pe menta pa de ya ka pan khana ale ngin ya pe lang ya jing long jong man jong pan khana ngin se nu jor ya jing long jong ga ying isa bat ka pan khana ya kane ka kam ka ba in klijing kli nga IT no hai kong ba hunti ba sai moi I bolong I block coordinator jong ka suat sebarat mission Kani kadai ka pankhana jong iba rolin markri mo ba ku dai shubun lawan kani ka yeng ka sam jong phi ban pe ya kani ka pankhana kong nadu bangila yo ya kana ka toilet ka biang te wat ka jingpang ka jing storm ka jabo ro la duna te songkwen sibun ya ka jingyo kuma kini ki pankhana mar ba le new york ba ki be ki snam ki stem bala da di so command dengan tarai nadu kaneka banglayo ya kaneka pankhana ni suang bagadon kinyarap sibun nak bana ka pang ka sitam khamtam par ka jabo ka jabanya ka jing rasam te kaneka de ka we ka ba yarap yang iya kalong kalong sam ka jungi langi long ka ying ka baduk ka jing plang kuma pio I andre kaneka pankhana ka yarap bahaya ngi ki baduk ki ba sitam mar ba tang na ka jing bomdon ki pankhana ru ka jing boy jong kiskan ki mi ki jing pang ki babon dengan dulu penglayo ngelasna ya kan ka pankhana da kan walat sitom tementa ka jingpang ka jing sitom ru kala khamduna bar ka jabak ka jaban khamduna berjikun ki jongiru menta klayo ka jingko ka jingkiak ba khamba nadu penglayo kan ka pankhana pio jingarap na ka sarkar ne phishna hi ba ya kan kata ngimyo nang noru ipen mi hida ka jing bala ka jongi ipen mi inda ka jing le sitom ka jongi mar ngi sung thu ba ka pankhana kalong ka we ka badan kamba Pindala mi nang ne pi dal adap lek pankhana pi ju batai ne am ki khun ba ban kin sakti hai ngi ju batai ki khun namar ba ka sabon ka umrung labu lupang tu tendalawan pankhana te mun pha sai tiang namar labu lupa ki barti ki sabon tu hendak tektang ko ka badang don ka jing ka problem bat kata kalong ba ka kor ngim imla ban yo na we te men sengin ha ban tung sa ban le sim na ka kor ban ngin habu ka barti am tu ajan pankhana bang yo ban sakti
Kani ka kubor kan sapriang barak kawai ka ri India mo barak kawai ka pertai kembang irke ya kani ka wall toilet de bengilawan pet ya kani ka toilet te kani ka kubor kan sapriang ru ya ki wei ki snong ki badan ha kani ka blok umling bat ha ki wei ki blok ru kumju kanang bakin badan ya ki pan khana ki bomdon ya ki pan khana ki barang mi ying thomai ru ki de ban shnano ya ki pan khana ki badan ukumut ki batap bahaya ka thliu khnang bangin light na ki jingpang jing sitam Inga kum urang ba snong lor kene ka jing ko jing suba kalong ba kum kene si kalong ka singi burom na benda kini pankhana kumta kum urang ba snong nga sungtanat du kata sungpen du kata ban mar kinong snong ki don shisha ya ta jingkit kli lane ka jing ya trelang bar kini ki tim kum jong iba ba ong ba rani te nang nai sakmat ngidon ka jingthmu ban long ban kitu ki longying ki bami thmai ru ki de ban shina ki de ban shim ha kane ka ba ki we ki la don na ki ui ya ka Kisah gila cupayuan baik kena nang pi kalau serkar nang kacerap haluan halirong pala sarong nang kacerap lan nang kacerap anak kimia phana jual ni bang do lan mahit jong ta kimia selagi kido selagi kini semar ni semua kisah gila kimia minon ke non aparong badikal jongo nan adin ke kisah gila dapat kena bang kibaling ke mecek no kardam Nuar kumbakran ini ikong namarba ini ikong isem juga ban khasti tina tharai kaya ka ba ini ikren tin karbi ni tin mikir tharai bobo ni kim sungtho ikren ha kana ko kom ong ban nandu benglayo ya kana ka pankhana nandu benglayo ya kana ka khoi ka suba nandu ba anglayo ya ka sing batai lang ban ikong ikong bahun nandu snam arah yar khatsan arah yar khatso imat ka jing sedang diong ba nandu ka por ngla kendit benriu bangla chnalu dak ni ki pankhana te kadon kanya fer nandu ki por ke bang padon pankhana bad hadu bad kana ka por ka bangla don ka pankhana ka babiang nandu ka jingkoi ka jingkhia ka pang ka chitom ha ki khon ki ti ki jongiru namar ka tingai khubli sibun ya ka ka ba kine kana ka mission lane lang bana ikong bat lang bana I ba rani balong kana ka tim balwan man sayang nandu mensua tingla don ka jing sungkuan ka basung kuman na ka banda ba bami ya kana ka pankhana bat ba ngilayo ya kana ka pankhana te kumbalong banta tingla don ka nya pherna hakipor ba mensua bat hakini ki hakini ki si ki jongi ba manta kublis bun iong hoi ngadap la ka jing sungkuan ka bakraw ban yo I dalam jong kaman bat ban tipru ba kana ka snong plasha ka badon rupo teli ki jing ki lalong ki bru ki ba ko ngo kaman swa nilawan ban ai ya ka awareness ka jing pensyai ba ki dei ban ya snai ki pankhana ba dei ban yo ya ka khoi ka suba menta ka sngi kum ka sngi ha ka bangin burom ana ngin rakhe ya ka ta wol tole de nilai isisha ba ka jingkala jongkana ke snong kalalong ka ba la pher hadu kata na ki por ki ba menswa ka jingi I junga ka long ba kana ke snong ka don ya kata ka thong ban yo sisa ya ka jingkhu jing suba bat ka koi ka khya ka ba bet biang ngai khuble ki no snong na ka ta khane Kasnong plasha kade kawai na kisnong hapo ka tem rebor seng kabalayo bankot kum kawai na kisnong kabala pelong da ki jakari cabar paka lane kum ka open defecation free nadu usnam arja kan reu hakaba kane kasnong lengba ka sanitation campaign kalayo ban priang yaki komut ban sna lane bantai yaki jakali cabar henry claim da up community lengba kitnat sarkar kane kasnong kabadon rupotli kilongying kilala sendon bantai yaki jakali cabar ki bapaka hakane hi ka program nalik ban jurubru yakine ki jakali cabar hakane ka ju kasngi nakaliang ka SBM Ribersek kalayo ban pli paibano yaki community sanitary complex ki badai ki jakali cabar paiba hakilai tili kisnong ki pakentup ya ka soalang lumnong rem bat patarim yakine ki jakali cabar paiba lane CSC late ya ka jinglut ka balong arlak tengka kawai laidon lang hakane kasngi de kirang basnong jong kite kisnong ki pakentup ya uba ADG Kharbani uba Shanbha Sotun uba S Albert Kela nangta uba Precious Stone lengdo uba de USDO bat uba S lengdo Executive Engineer ka PHE umsning ngi barong ngi abstrak bi kata ko bol toilet de hagaba kade kasi ka pasakan mau namar kamden jung persu namar bagari kasi bakar pa yang iwe pa iwe namar beleng ka pankhana ka bong machnong kada ba kong sahan do kata ka bangi melaban lai lala banong ro kade ki jabang ba iki ka bangi ke ngi ken show ro ngi bam ngi pen langhang taru
ka habakadu ikut kemaksandu jaga nega United Nation ru ba yakin ni ki sulit likut we so habakadu ngesa treat bang ila ban recycle bang kata ngila ban ong natra ka ong ba gadega kinja bang ba habakadu kamkut rang ban sepelang tu kan pa ban hab recycle bang gitu ha kumba ada lihi kini city ba kila recycle bang gitu ban penong kambang alis dang mela haru bandi ban irrigation ban le yakin ki gardening ba kumta ban car wash everything te ngada just komen ka khra ha ne kasngi kadang kasi kaba job bah ya kan dia kerja produk jong ke SBM kaba job seblang ba kan world environment day ya kan dia ka world toilet day kaba ngila yo ban pli kan ni sanitary na kompleks yang pi ban sa kan mau kan kum kan kasi namar ba kaskaran dia kasim khia ba kan ni te kan sim khia kaskaran dia ka longi bar opai ba kan ni sim khia ari mentoy jongi jadi mentoy jongi man nai wei pe wei inong song sinong jong kan ni ka sinong jongi jong kan di district ni so sarong bigdan kan di district kabala kampau bani kiwe di district namar ba lengba jing tistom dan ki bri ba tistom amla ban jer keteng dai idong ki team SBM team jongi ba tistom ha banwarra asai kan ni ka district ka ba khol ka odi district stang andong sayo ge dia plus markini ba ki banta jong ka activities jong kan ni ka SBM ngan yai ngan lek bar pathar Sharut Setyar ngan yai teng ban penengkam yang dijaga lek bar hak dijaga balasna Kerpang halaying haskul le hakino kino dijaga Bangadon ngan lek khoi ya dijaga lek bar balasna Kerpang manla kapor ngan yai penbha ya dijaga lek bar enda kalarim ngan ombret thala ya dijabo ya kijing lek bar Kunlung Sharut Setyar ngan Henry ngan pendon kam kijong kipan khana ngan dasat khoi bahaya lagi kti man kesngi bangalek bar ngakular bat peni kinuksa babha ya ki parabreu bat ngan yang trailang bat ki kenhun traimon smobha repair Ibatrei na kebenta manrat dingkong ya kijing leksi la haying hasam hasnong distrik batkumjo hakari India baro kawe